Aga jingle kai Coppa Italian semi-final leg 2 hapreng ka Inter Milan Persia ke Juventus. Bat kane ka home game jong ka Inter Milan. Bat kane ka jingle kai ka bodon kampha ya baro artli ki kenhut hadin bakila ya khai da marchigol haka leg 1. Apa paisha kane ka jingle kai ka Inter Milan kala Joshua berpenki jar nengkong tang haka minit ka bakhatsan lengba di Marcho. Bat ya ka bol ay rapen bu da Barella. Bat hadu bukut ka kela step ka Inter Milan ka tam dai wela non. Bat haga kela mit baro artli ki kenhun kela persyang berpenki jar Henry hadu bukut ka jingle kai. Don shu ki bala berpenki jar. Bat lengba kane ka shigol ka Inter Milan kala la berpenlim ya ka Juventus dai wela not haga ni jingle kai. Bat ar la ka wei haga goal aggregate. Haga jingle kai Super Cup final preng ka Bengaluru Persia ka Odisha. Apa paisha kane ka jingle kai ka Odisha kala yo berpenki jar nengkong tang haga minit ka ba ar peulai. Leng bagajing baklau keeper ka Bengaluru ya ka free kick bala kenjat dau Mauricio Diago. Bat kumjuru haka minit ka ba live pra sa isin Mauricio Diago la yo biang mentap ya ka gol ka ba ar nagmenta ka Odisha. Bat hadu bukut ka kela step ka Odisha katam da ar la not. Bat haka kela minit ka minit ka ba pra peusan leng ba ka penalti bala kenjat dau Sunil Chhetri ka Bengaluru ka la yo mentap ya ka gol ka beringkong haka ni ka jingle kai. Bat hadu bukut ka jingle kai ka Odisha kalala berpelim ya ka Bengaluru da ar la ka wei. Bat yora ya ka namla du jong ka Super Cup haka sin ka beringkong. Bat kumjuru lengba ka ni jing job ka Odisha kala yo benrung sya ka AFC Cup haka Samoy ka Banuan. Aga jingle kai Indian Premier League ka Kolkata Knight Riders kalala berpelim ya ka kenhun jong Virat Kohli ka Royal Challenger Bangalore da ar peway runs. Aga ni jingle kai ka RCB kala job ya ka tos bat kala Island ya ka KKR ban tit ningkong. Aga ba ka KKR kala la ban kamai hadu R spa runs bat hap sun weekend na ki R peu over. Jason Roy ulala ban kamai hadu sun penriu runs. Unitish ulala ban kamai sau peu pra runs bat Venkatesh ulala ban kamai live peway runs. Aga liang gi bowling jong ka RCB Hasaranga bat Vijay Kumar kiliyo ban khur mar R wicket. Aga palitit jong ka RCB pan kala la ban kamai hadu Shispa nyau kendai runs. Bat hapa duk pra wicket nagi ar peu over. Hakaba Virat Kohli ulala ban kamai san peu sau runs. Nagaliang ki bowling jong ka KKR Warun Chakrawarti ulayo ban khur lai wicket. Russell bat Saya Sharma kilayo ban khur mar ar wicket. Hadu bukut ka jingle kai ka KKR kalala ban perlim ya ka RCB da ar puai runs. Haga jingle kai CONCACAF Champion League semi-final first leg apreng ki artli ki club Radba jong ka Mexico kata ka Tigres Persia ya ka Lyon. Bat kani ka home game jong ka Tigres. Haba paisha kani ka jingle kai ka Lyon ka layo ban penki jar nengkong tang ha ka minit ka ban riu lengbau Jawila. Bat shwa bat kut ka kela step kata ha ka minit ka ba sau peu sam ka Tigres ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau Cordova. Batang hadin lai minit kata ha ka additional minute jong ka kela step ka minit ba sau peu sam plus lai ka Tigres ka layo ban tap ya ka gol pentam lengbau Luis Enrique. Bat dealing bagini ki ar gol ka Tigres kalala ban pelim ya ka Lyon haka fast leg da ar la ka wei. Aga jingle kai Premier League ka Aston Villa kalala ban pelim da Wela Not Persia ya ka Fulham. Bat ya ka shigol jong ka Aston Villa la yo ban tap da Tyrone Mings haka minit ka ba ar pe wei. Bat leng bagani ki jing job ka Aston Villa kala kiu sya ka kerdan ka basan. Bat ka klem pat sya arem haki santli ki jingle kai ki jong ka. Ka Chelsea kadang peteng ban khur ya ka namrem hadin bakala syak pelim da Arlan Not Persia ya ka Brentford. Bat kani ka sin ga basau baka Chelsea kan syak rem na ki santli ki jingle kai ki jongka. Aga jingle kai hapeng ka West Ham Persia ya ka Liverpool haba pai syak ka jingle kai ka West Ham kalayo ban penki jar nengkong tang ha ka minit ka ba khat ar lengbau Lucas. Bat ya ka bol lai rapen bu da Antonio. Henry haka minit ka bakhat pra ka Liverpool ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau Gakpo. Bat ya ka bol lai rapen bu da Alexander Arnold. Ka kela minit kata haka minit ka ba San Penriu ka West Ham ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba Henry lengba ka jingerap jong ka VAR la syam ba ka dei ka offside. Henry haka minit ka ban riu peunyo ka Liverpool ka layo ban tap ya ka gol pen tam lengbau Matip. Bat ya ka bol lai rapen bu da Robertson. Bat dealing bagini ki argol ka Liverpool kalala bat pelim ya ka West Ham. Haga wei pat ka jingle kai bat ka dei ka jingle kai ka ba shong shit bha padeng ka kenhun ka badon haga kerdan ba khli du ka mi ye kheng pon ka Arsenal Persia ya ka Manchester City ka badon haga kerdan ka ba an. Bat kani ka dei ka home game jong ka Manchester City
Haga jinglai kai baningkong haga ni ka Samoy ka Manchester City kalala ban pelim ya ka Arsenal la lain la ka wei. Ban haga ni ka jinglai kai ka Manchester City kadang don Jingerman ban khurbiang ya ki lai point. Aba phai shak ni ka jinglai kai ka Manchester City kala yo ban pen khi jar ningkong tang haga minit ka bah nyau leng bau De Bruyne. Ban ya ka bol la ya pen bu do Haaland. Ban shwa ban kot ka kela step kata ka minit ka ba sau peusan plus iwei. Sa isin ka Manchester City kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar leng bau Stones. Ban ya ka bol la ya pen bu do De Bruyne. Bad haga kela minit kada ka minit ka ba san peu sau sa isin De Bruyne ula yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar ka jogo bad ka balai naga banta ka Manchester City haga minit ka ba prapen reu ka Arsenal kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong ka jongga leng bau holding. Bad ya ka bol la ya pen bu do Trossard. Shwa ban kun atat ka jingle kai greatest of all time ne god jong ka Premier League Erling Haaland ula yo ban tap ya ka gol ka basau naga banta ka Manchester City bat leng ba ka jing job ka Manchester City ka dong don Jingerman ban yora ya ka 6 ladu jong ka Premier League men ta ka Samoy haga ba ka duna tang ar points bat ar game ya ka Arsenal.